Na Rympei U nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. National President jang National People's Party NPP ubadai Menteri Rambak ke Jelau konat ke sama uang bakum ka seng ka pediang ka rai bagi paidbah kila hynrei ka seng kam shim kheiñ sting ya ka jingmi na ka election bat banram ba ka jingmi na ka election ha Khasi bat jainti Autonomous District Council kanam ktah ya ka election ha Baroh Hills ha bakram bakila pathai khubor ha ka singbalang ukan rat uloong baka seng kala khmi lenti bakan le bha ka election KHADC kum baka le bha GHADC hynrei ladaya nujor bat ke election MP ke NPP kala le bha namar ka jingkeu ka jingyo yaki vote habakali ulo ong baka NPP kam shim kheiñ sting yakano kano ka seng san perthai hynrei ka shim bait baki dei ki bahap banya khunting e ngala ong yakani sha baroh bangim dei ban kheiñ sting watla phi ong baka congress klem job tang iwei ru hynrei ngimla ban chu kheiñ sting ulo ong haba kyrteng din shaka election MP ka bala long house nem baladep ukonrat ulo ong ba kabahap an shim kalong nakateka election kaba baroh up nightly constituency Khasi Hills ke NPP ka claim job nre hakani ka kanti layo ka jing job hakikat to kan ni constituency ka jing yo vote jangi kala keo habayanu jor bat shis nem menshwa kat ba ka jing yo vote ka VVP kala hiar ka shong hakano ka rukam phipe yaki AKA ulo ong shu habakli ulo ong baka jing sngo baka dan ka jing persya sarkar ka dei kabala syukren namar kadai ke benta hakasan hima lada kalong kumta nginom job hanong po nong sken bat sa jainte hills nrengi job kidan bon ki AKA ki badan kamban i bat barabor ngi shim ya ka ai kabaya kren bat penkut badai kata kadaw baka jiakum ni nrei lada bishar benia bahaki dan bon ki mat bat ki jinglong jingman haki babon ki jaka long nong yalam ke NPP